kadai kaseng ke bapet na kamantaka bahakamiat jongki no ikai ki badai ki tribals but kumjuru na kamantaka jing roi jing san jing mentoi jing ya chaprang jongki nong pule hapo jong ni ka school ba ani ko but kumjuru ki college ki ba yo jing itu naga ni ko ti menta nomor ba ka UGC hi but ka Ministry of Education jong sarkar India kala kwa bet ban pentrekam ya ka NEP 2020 ti kanihu nomor ba ketika Central University kabut hi ya ka policy jong ka Ministry of Education jong sarkar kami nomor ba hangningim padan ka State University ka ba biang ki badan pro tandai tang private but ka state government kadang supri dang sian mensiapsnan dang pemna ya ka State University ha tura tikim patlong ki ba biang kumta ki college ki bopon hangni aga jela jongi ki dang hap hi ban affiliate bat kani ko ti kajing trai kam ya ka New Education Policy 2020 ti kalong ka bomla ban kiar nakabentaka postgraduate program tinggal adap sedang naduk macam sana but nilayat menta ar semester ti kaladai kapor ba ka UG program pro kaladai ban pentri kamno hakajing sialai dai ban sedang daka undergraduate program nangta sa nangkiu mo siya ka postgraduate program handrai ngilas dang swada ka postgraduate program namar ka kham sok ban penkre ya ka syllabus ke batman matarong betang hapo jongka ni ka school ba ti hadin bala pentrekam ya ka postgraduate program ti ngila kore ban pentrekam no sa ya ka 4-year undergraduate program to ti ngi lala ban pas ya ka syllabus jongka 4-year undergraduate program haka artrik ngidan artli ki meeting joge esi ko ikat khandai trik jong me nimsim la pendap ha tu ka meeting la ajon no eka sudu ka artrik jong ujon but haka artrik jong ujon ni la approve da ka academic council ya ka syllabus na ka bantai sisnan kamot ar semester ti handrai ha tu ko por wat la dangi la approve ya ka syllabus simdan ka rai lano ban pentrekam kata kedai kawai kecing deko ti hadin balap ra ya kenika syllabus ke ba thmai siaka executive council pada kedai ka wai pat ka body hapo jo university ke ba pet ban pentrekam ya ki rai ki ba rai da academic council kedai ka body ke ba si drongdo ti kensan uni o vice chancellor pada ulam tha ye o officer on special duty jangka college development council ban penmi ya ka order ban pentrekam no ya kini ke NEP 2020 haki college kamot na kamtaki undergraduate courses tiga taka city na o officer on special duty jangka college development council karang mi haka khaar trik jong July kabaka academic session padek la dai basdang no haka sitrik jong August tiki college ki bala biang tikila ya kaban ya chak khmat ban pentri kamna ndai ki dan pat ki college ki ba khamduna ongno haka lianka
building ki classroom giling ki nohikai kila ban siam jing to tie namar kini kajing suki kajing sim ya karai ban pentri kam no bat kajing penbena klem da don karai ka basai kini kalapu ya ki babuan ha kajing sngau kulmar jumat te kum tu ngila yu i lang ba kini ki la patai kubor ki ba phi phila ya pen friend kum ke MCTA ka balong ka seng jong kina ka college ha po jong ka jala ka penpau ya kajing persya ti nanta sikiwai pat ki seng jong ki samla kulin kum kani husu bat kiwai ti kini baro kila pen i ye ki jing ki ba ki college kini kan do la pentri kam madono kum ne ti nakalian jong u vice chancellor bat ki katu kani ki khot jong ka NEP committee jong university ile kan do imat lakum ba RCN bat chief minister la ne bat ko minister jong ka tanat puli puthi jong sarkar jala kum jo bat ki pat ki officials jong ka education department government of Meghalaya te kiji kan do jong ki ro kimpoi se karai ka ba tikna la nia chaprang ne kum no ka state government ka pan jingshai ne ki college la pimen jur kum no pi persya kum no imat ka ba ka state government ka yo ya ka contain nagi college ti imat khambon ki pa penpau pa kim patla maslan ta ti hanrei nakaliang jong vice chancellor pada ikumba ukwa bet ban panya chapran ta ti kadan bian ka ji kendo imat gen ka ji kendo bat ka state government vice chancellor lo khat ye ka ji kendo bat ki principal ka Meghalaya college principal council imat kile kendo bat ki official jong kani hu bar vice chancellor ki hakaji ekren imat ki ba khambon ki college principals pan kila ko ban ya na sapran ta ti hanrei kata kajing tha ka basai hadin kita ki kendo ro kamdan kala shune bet ketu ka city kharatrik jong Julai ban pentri kam no ya ka NEP 2020 haki college to ti hadu kini ki sngiro dang pon ki jing ya kren lami segi political party ro ki bala penpau ye ki jing ti hapden ki bakum kini nakalian jong ka Meghalaya Tribal Teachers Association kam sude shu ban shu ngapjar kumta menen kasngi nila syong daka Imagine Executive Committee jongka meta but nila pegbenia ya ketika city keba u officer on special duty jongka college government council jongka ne ho upha si college but ha ke jing pegbenia jongi kalong sisa kumba ong kitu ki ki association ba nakalian jong u officer on special duty ula sukam bala rai haka academic council meeting ka ba shispa sipho ka balong haka khat khandai trik jong me ba adjon sa haka artrik jong jon ya ka ba haka jigisa dang su approve tang ya slabas sim ya rai ka ba shai ban pentre kam no menta ka academic year arpulai arposao na yu iken haki kot khubor bat haki diki electronic media ro bauchi minister u ong balada pentri kam ke NEP kam ke kan long ka ban kong ban pentri kam lada ngabakla manga so korek ma phi namar phite phidan bet ki records ti ka long ka jing ong tang ban shu ong dai menta ndala pentri kam ngam i ba chief minister and minister education lani kinu ki rangba sarkar jongka tanat puli puthi kidani kantin ka basai ba nakaliang jongka state
nginyarap kunta ngami i bahkan dan keno ka commitment balada pentrikam ya ke NEP arpo nakiling jong state kanyarap kumta yaki college tingam simi i tinakiling jong state hinga i kumpa kadon na kaji menta bano ai ne kamdan kaji sutu ko besai ya ka jong ke samna puli ngamdan ika statistics ya menta hnrei kajing tu te kala buani nomor ba omno omo nakajing sa dien jong ka syllabus kibile competitive exam long kim kat bor kai kata kadai ko wei jing to ti nang ta shu ko wei ke bangidan smart chen menta kadai ka senam ka baar ka bakanihu ka pediang ye kenika CUET exam kini kadai ka common entrance test na ka bentaki Central University hapo India ta ti new i baki kena jongi ka score joki karong ka baduna hadu kata katkum ki guidelines jom ka UGC kalong ba ki ba pass ya ka CUET kidai ka bamot ki bangila ban admit yaki sya ka course lende ka program ka baki dai ban yo kidai ban pass somehow kidai ban yo somehow percent bersene hendai ngene tu yepi namar baki kena jongi kiduna ki ba yo like 4% ro ni hap pediang yeki ladang im pediang yeki ka bamot mla on pendapi kisi namar menta ka jingwat admission hanihu hoan kampat da duna thana du kata hendai ki banabar ki khamduna but rasimbe tang ki bayo 100% ya ka CUET score ka bamot bagi kena jongi te tang khandiat ngot ki banyo ti hang tu ngi i sekra ya ka di khamtron jongi kena ki jongi ti menta ka di kasnam ka baar ka bangi yale ya ka CUET ngi ke ya ka subject khasiro ka garoro ni klam simpan ya ka exemption namar ngi kwa bakade banong yarang kan bor barkiwe ki discipline lan ki subject tati ngiru ngi penyale ya ka CUET rei hakalian ka subject jongi nda ong bakin duna hadu kata rei haki babon ki bai pat subject ngi iba ki bayo 50% and above te kiduna badadangi pediang tangi gitu kindan ki departments ki ba haba ubanabar uduna banwan ngimla pendap ya ka capacity hangi harga postgraduate level तो जब भी ओंग मती खना बराबर nomor kaslabar jongani hu lakum no kumno ngim ongmo baka long bet kabomlong nomor haki tu ki paper pratli ki paper ongno ki honors paper so ni la condense ki but ki benta bari ban pule lakum no kumno ki yo hi ya ka bari ka standard na kam ta ki UG handai ka sulong ba ka jing benia kala khanduna to ti banyan ujor pat kala banong bakindan ki mat pule ki contents ki ba kimyo bande benia handrei ki yo hi ki khana handrei kamegelia namar ba kadai ka jilla ka ba ka puli puthi kala ya lam sakmar anor isendia hakalian ka standard pade kumbar si ongno hakalian jong lad ongno ki skills ngimda duna hosi buan nakata ngimla ban ken no ba kini ki khna jungi kila duna na dong dong ti ndai ka sulong tangka wei na ki daw ki bala ban kta i ki khna to tindrei ka jing duna pat jong ka jingwan wat admission ane kalong namar bala pon ki Central University hanot is India menshua kanihu te kapdiangi ki khna nabaro ki state jonganot is India handai menta kitu ki campus jongani hu menshua Mizoram campus Nagaland campus kitu ki long ki university ki ba pura to
ti hamis ramru ladan la kajong Central University, Hanagalan ladan, Arunachal ladan, Hamanipur ladan, Hangniha Assam, ngidan ka Tezpur University, ngidan ka Bodolan University, nalor ka State University, ka Guwahati University, nangta ngidan ka Central University sa ka Silchar University. Ti kajing bon jong kini ki Central University ha North East India. Kala penlong itu kena na itu ki jela ban khamlet no hakitu hi ki university. Kam dei tang na kajing sa dian jong ka syllabus. Namar lara khenpat agliang jong ki skills. Ngana tu epi ki kena jong ni kimpat duna bani nujor bat ki kena ki puli hamne Suram University Nagaland University lani ha ki wei university ndai ka sudan kattu kan ne ka jing bom bnia shu hakalian ki contents jong ki course ki ba fair Talaban ong sa ko. kala tangba nakalian jongi kamita tingim la shu ban batai bnia kita namar kanje herben nakoi ka college sakoi par ka college le se katu kan ka fee structure le se kin habban revise malum bana hanrei na ka menta ka jing jong ki khana badete khamtam ni college ke bala biang kim dei par ban sim ka bu ban pen he ka fee namar ba ban chipun he kan san ka fee kam dalong bat khamtam ki tu ki bam dan kam ban thung nohi kai thammai ti hagi sha kam tan jikta area ya ka fee tende ki tu ki colleges ki ba ki hab ban thung nohi kai thammai mador telesi ka management kan ham ban revise katu kan ne kafi ya kata te umla bandan tendrei kidei pat ban pen bagi khana ki nam dei ban khia palat kan hadu kata bagi kam dengan hu namar balai ba kani hu kadai ka Central University ka bor ka bahalor kadai bet ka UGC ki academic matters ki habanya katkum ki guidelines bat ki kundan jong kan ko hanrai hakalen jong ka jing siupa yakinom trai yakino ikai lan ki non teaching staff kadai ka state government ti kadai bandan ka jing trai lang ka bachan ba hab jong kan ko bat ka state government handai ka jing nakle government lada ka sutho ba kadan kam ban bagi samla jong kajelahi kan ya kini aja plangkin la ban yarong marungkat borbat ki samla jong ki jela kala de ban bo khambon ka mangtengka naga menta ka education po jong ka jela Kadung piong nanda na bede kata ka jing ba kisama jing ki ko ki dan kam ya ngidang sa syadien nakata daw ni kwa baki NDP kadai ban trekam hanrei ke jing ko haini por ko mala batai phimene ba sim ya karai lano ban trekam hanrei la subtha pada ban trekam no nadu mentakas nem klam dadan karai ka basai ta tienrei wei bala batha kumne pat la kumno namar kini kidai tangki ino kumno kijing ko hacker kam penia jaga kam kidai ngila ban ong ki administrative lani procedural flaws nakalian joka university tementa pada way bakalap tha hak bede bar kita kirai tika university kala ban pelong ya ka emergent academic council kamdan jing kata ban regularize ya ketu bala abtha but pet baki college baro kumni kalong ka jinglong jingmani ki college ki bon ki college ki badan tangka art stream to ban pet baki optional papers kindan kat ba kindan khambon kabang ngamot ban ong kalong ba ki tu ki badan ni ong ki stand alone institution namar kidan tangka wei ka stream ma ti kitoro kidai banyo yaki optional paper undai ban pen bor yaki bakin habjir kana arts da ka paper jongka commerce lane jongka science namar kimpadan noika hakisnan ke bokot kilaban sahikai kitoro kilaban introduce kitoro ki course
Tila le kumta wat menta ka snem bro. Le se la ban pentrekam. Tenrei ban ong en pentrekam siteng silian te kan wan ra ka jing kolmar. Kitu ki kena kan kta sipon kitu ki kena ki bam. Ki ba kuliah ki college ki ba 4 dan ia kenika NEP program. To ti ya ki jing kta le ti ka kta bet se. Namar belai ba ukna ba puli ong no menta khatsan kan ri paper bar ukna bo puli pra paper te la ya fer sipnang si kendau kan na kata daw ngi ka meta ni ong da ka basha ba hisin basdang sedang ya baro but haba 4 la basdang deipan keep it in abeyance khnang ba kan nam dan ke jing du nong silang namar ba ngin sumsun kitu ki bai par ki khana ki ba duna ti la dan ka jingas lok ka bati kena bat ka jing pet benia ya kene ka syllabus ka bagina ngila pas ha tu ka academic council ka basis pa sipho ti ngai da ki college ki ko jingbat ki bor punya ki ko jingbat na try ka don ka jingna but mental ada kumbangi ngila tho sha vice chancellor menen ya ka sithi bat cho rengkat bat ka jing pentep show officer on special duty jo ka sigisi dengan ngit scam bakin sapet bini egene kam but lada undan ki college ki bawan sya ka university ban ong bangingim la kamot ba barok kila balada kalong kumta kamot ka NEP 2020 kalayat na damita kasna To sibuk ni lah. bom sultanat ken ban ong ba larai ya ka ba 4 simrai tika kentu ba ka office jong o officer or special duty kumju ro ka office jong o vice chancellor jong ka university kim dai ban shu kam ya ka ba ka bor pun ya ka ba hakli to kam parcham rai kata gre go wai nangta ka ba ar pat hagatu ga sithi loong ba kitu ki college ki basyam bon than ki jing la kalong ha kaliang jong ki buildings ne la kalong ha kaliang jong ki no hi kai ne ki dei ban wan second hu ban ya thu ye kita ki jing but lada ki dei ki jing ki ba shong ne an I lot ye ki ba kin sedang ha ka we ka slam ti kaniro kamsim don ka rai da ka academic council ti ban shubtha kumta namar kini ki ki policy matter ti ban shubtha klemdarai da ka bor priya ti kalong ka bomla ban dian namta ka jing I jong ka meta kalong ba kumno ndan art liki kos naka benta ka ju ka batch jong ki khana ka wei ka kos ka batmai bat ka wei pat ka kos ka barem ka bamot ba ka bor jing tep ka jing hikai ka jing pulero kan yo pher ti ka meta hi ka sno ba ongno banchu naka benta ki wei pen bam da ka ja ka bala I naka benta ki wei pat ki khna ki ba haki college ki ba kham duna en pen bam da ka ja ka ba shuset khau at te phi kam long kan ti naka ta daw ni ong ba dei ban sedang bet season sedang naka benta baro ti ki college ki ba hagajing sha ki ba lok loi ni sultanat na benta joki but ni hiru ni kwa ban sedang no tenri la dan pat ki college ki ba 4 la ban sedang benta snam ti ke university kan thau ki la kilunti kan kum karukam GT ki subject namar ngidan kita ki subject ki bangi ong ki multidisciplinary courses tingi dei ban ai ki option ki ba biang ye ki ba ladamot sisa ban sedang no menta ka snam arhajar arkhulai arkhosau ki tu ki college ki ba khamduna ki no hikai ro kindan ye ki optional papers ki ba biang ba ki la ban dia te hagi ji sha kum ba kalong menta lada sha hi yakini ki college ki ba ong no menta ki dan tang ka art stream ra ki dan tang ka art stream
kin jet hi da ki multidisciplinary course ki badai jong arts namar ya ki tu ki course la ban hikai da ki no hikai jong arts stream hi undai ban pen bore ki bakin jet da ki tu ki multidisciplinary course ki badai jong science lanai jong commerce ti hakis nam ki bahadien kila ban sa pan jingbet lane pan affiliation na kamta ki tu ki wai par ki subject ti katakan senang ya hendai lada ko ban sedang season sedang kamat ba dai ban sedang lang barok hai umla bandan arjat ki kena namar ki rules su kinsepa kumno habaya ka ordinance jong ke university la pentmai kumno andam pentri kampiang dai ki barem nakam tak tu kena ki barem umla bandan arjat ki rules ni ki ordinance nakam ta ke jo ka batch jong ki kena tada dai ki ba umla ban pendeplet ye ki paper ki haban repeat lane yele biang ti ki tu tingi la marsha hendai ki bangi al demet haka juga snem kamita hi ka yang skam ba umla ban ong ba yakat tu kan ne pas dang la sem snem kat ba ki ba drawing sedang no menta dai ba sedang lang haka juga snem tilada ki college ki sungthu ba ki la lakum no ban sedang la ka sedang menta tilada umdan ba sem jing te kamu tak sedang bet menta ni kamita ro ngimdan kanu ke ji persya na bangi kwa ba ke NEP 2020 kedai mantreka Tapi dia ni apa yang dia ini jing ada. Kami ya ke choice based credit system kabamut ba la onga katin nang wela upgrade hagi babon kilian namar kan number joki papers ni ki courses kala kampon ti kan number joki ni kairo la kumduk no la daiban kampon ti la dala pentrikam nadu ketugas nem kuma pentrikam hiki university ki daw ki ba long ngidan sakut sa bat ka system ko barem kan balada la pentrikam pura ya to ti kala menta ongno hadu kat menta kasnem ngila khambet khambian Itu mila ben tu kisnem ki ba pi ong pi mentan ngimdan ya u visi uba pura bon snem la sudan bet dau acting visi ti acting visi bon sin hi umla ban sim ni ki polisi matar ki ba kia ta kata kedai ko wai tenrei hadin bala wanda visi ya kapot yang u Srivastava baru ki jing ki la bun than na ni hu simla ban pentri kam sipon but ngam dadan ka jing tho jong na halor ka jing la tre kam jong un rei kam sim dala ban panyai sapran kum ba kanihu merchua kala bat ya ka buram hakani ka than chate lammingi sisa nihu te kala long ka university ka bala pau ha ka herno akitu ki snem kumba reunions snem ai to ti nakaliang jong ka state government ro kumban si ongno itep ba ka jing Christian pisa jong ka state government ya ki college support jong ka state ti ka long ka baret hadu kata menchua ngidan ya ka policy ka batikna but ngidan ya ki deficit colleges but ki government kaptu kat nitali khambon ki deficit nangtang ngidan ki ad hoc colleges ki yo ya ka jingseo ka ba da ka state scale but ka ti hendai kim yo lut ki allowances kumbayo ka ki niki provincialized colleges lan niki college sarkar lan nikum ki deficit college lu kitu la yo lo digi jing seo parok khan mat khamtam hakini ki islam ki ba katu kan ne islam khamman chua ki la yo da ka UGC scale to te hendai menta la bon pausnam ngani thu pi umdan sho nagalyang ki college ki bathmai baki yo ya ki ad hoc colleges ti men arsnem mensua la pentri kami kini ki people's college scheme ti kapto kat ni ki la yo ti kini patro kilong sakawai pat ka kategori
kilom khambha bani ki ad hoc college handrei khamdu na ye ki deficit college lani ki government college ti kani ka jingwan ra ya ka people's college scheme ka long hi khandiat kuman ong no ka way ka policy ka bathma jang sarkar ne ka por jang go kani ka MDA 1 tin rei ye ki tu ki babon ki college ki bathma ai pade sim aishu ya ka ad hoc grant ta ti kani ka dangpan ihi ya ka jing telat jong sarkar bakam la ban ai ka jing kerjaan propian i college tikini ki college ki bahno kendong lele te ki long ki pada is sangswat sisha ten rei lada umpli college ro ka jing dawana kam ta ki samla jo itu ki dong kalong ka jur do kata kata ti ki mission ki hima ki sinong ki pli college ti katu kan ne napdang kitu ki ayo hi mentai ya ka jing pan bra ngam te lano kin petre kam re ki adon katu ne layo so kum ka mau sembram border area college pen hap no apo ka people's college scheme nang ta ka sangpung college pen hap no apo ka people's college scheme katu ka ni ki ad hoc college kum ka sngap sim college mau ka wat nang ta kum ka nong talang college kitu ki ki ad hoc college I know eknika people's college scheme kila dan hi ki jing persang nrei nda sim kelum ya barote ka jingra pisa jang sarkar kadang nong ka batuna hadu kata-kata ti kini ki pendongken ya kini ki college man sem jing ban menteri kam ya ke NEP 2020 nadok menta lakataru ngam ongba kimla lada ki pedbenya ya ka syllabus structure bati ki papers ki ba ngi la wanra naka benta kini ki ar semester kambat ka snem ka benengkong ki college lada ki dan ka jingkot jingwat kila hi bas dang no haka jing I jonga ti hnrai lada kamdan ka jing slok ka batikna habden ki bor panya jong ki college ki nohi kai bat kani hu tinga I kumba ka state government hai ini ipori bamenta state government kan namla banle ARM ya kini ki jinga